Ki dkhot jong ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization napoh Bhoirymbong mynta ka sngi ka la hiar sha ki jaka kiba pher bapher jong poh ka Bhoirymbong na ka bynta ban khanrai ïa ki labour license khamtam eh ïa ki bar jylla ki ban wan bylla ha katei ka thaiñ. Na ki liang ki dkhot jong ka seng ki la lap ba ki katto katne ki dukan kiba la pyntrei ïa ki briew kiba na bar jylla ki ban wan satia ïa ki labour license bad ïa ki pat ki kot ki sla kiba donkam. Ka seng ka la rung la kiba bun ki dukan da ka jingthmu ba ym dei ban ailad satia ïa ki bar jylla ba kin wan trei shane khlem ki kot ki sla kiba biang. Khamtam eh na ki liang ki nongïalam jong ka seng ki la pynpaw ba kiba bun ki kam kiba lah ban trei da ki Khasi lane ki trai shnong trai muluk ym dei shuh ban ai bylla sha ki bar jylla. Ka seng ka la lap ruh ba ki katto katne tylli ki jaka dijan, ki dukan bam kum ki dhaba ba la pyntrei bylla ïa ki khynnah wat ki khynnah kiba pat dap 18 snem ka rta ruh. Na ka liang jong ka seng haba ka lap ïa ki khynnah ka la phah noh ïa ki sha ïing bad ïa ki bar jylla pat kiba ym don kot sla ka la beh noh ïa ki na katei ka jaka khnang ban ailad ïa ki ba kin wan trei shane khlem ki kot ki sla kiba biang. Hello. Ini apa? Ini apa? अगले टाइम में हम चेक करने आएंगे, हाँ? अगर बिना कागज होने से तो डायरेक्ट देना पड़ेगा। ठीक है। अभी निकल गया हम कागज लेने के लिए, तो रिसिप्ट दे दिया। यहाँ में खाली पाँच ठो इधर में। और आया नहीं तो आदमी। रिसिप्ट निकाला, लेकिन आया नहीं। आदमी। अगले टाइम में हम लोग चेक करने आएंगे इधर में। अच्छा, ठीक है। बिना कागज होने से तो मत रखो इधर में। हाँ? हाँ, ठीक है। Kane ba shna. Kane dei shi trei u, kane ka present address dei ba trei u, dei ba Bhoirymbong, dei ban ai ba Bhoirymbong dei. Te mynta nongrim Ladaw kumno? Nongrim Ladaw. Uni sha dei ba shatai shapoh Mawbri sha. Ah, dei shapoh Mawbri. Shatai shapoh Mawbri uni sha nongrim Ladaw. Te kumno shu wan hani wan. Hani, hani dei. कितना आदमी इधर काम है? कितना आदमी इधर? सब लोग कहाँ? बस्ती। और लेबर लाइसेंस उधर 4 किलो। हैं? 4 किलो। 4 किलो तो उधर ही काम करता ना, क्यों उधर काम करता? नहीं, मालिक बोला। लेबर लाइसेंस उधर ही काम करता ना। हम लोग तो दो बार आएगा ना? हाँ, हाँ, दो बार आया। हाँ। जाएगा अभी। ठीक नहीं है। लेके आएगा। लेके आएगा। आज लेके आएगा। कब? अभी लेके। Dang dei ban pule. Kawei pat ngi pynkynmaw da kaba shai sha ki nongshong shnong jong ngi kiba la ai ïa ki bar jylla ban ai jingtrei. Kaba ngi shem ngi lap ha kane ka sngi ka long ba ngi ba kim pat biang ka rta ka jong ki ban trei hapoh ka 18 snem, 18 year below. Hynrei ka bor ba halor hi kam shah ban trei kum kita. Te na ka liang jong ngi ngi phah ka kyrwoh kaba shai ïa ki ba kim bit shuh ban pynmih kum kine ki nongtrei ba bym biang ki kot ki sla bad nalor kata kiba hapoh 18 snem. Te nangne ngin ïa bud dien lada ki dang don biang ngin ai sngewdon kaba tyngeh khnang ba kan ym jia shuh nangne shakhmat kum kane ka jingjia kaba ngi la lap mynta ka sngi. Ka HITO Bhoirymbong area ngi sngewkhia shikatdei shisien pat haba ngi ïoh ban wan ïa ka ban check ïa ki labour license jong ki bar jylla bad kumta ter ter. Hynrei ka la dei ka sien kaba ar ïa ngi ba ngin mih ha kane ka area jong ngi, ha kane ka area Bhoirymbong jong ngi. Hynrei kaei kaba ngi sngewkhia ka long kiba bun hi kin ym pat lah ban pynbiang ïa kita ki jingdonkam jong ki, ki labour license. Te kumta na ka liang jong ngi ngin ym shong kti kumba ngi la dep pynkren ha kato ka sngi. Hynrei ngi da sngewnguh shikatdei eh na ka bynta ki bor district jong ngi kiba la ai jingkyrshan ïa ngi ba kane ka sngi ruh dei lyngba ka jingai bor jong ki bad jingsynran jong ki ngi ïoh ïa ka ban leit ha kiba bun ki dukan kiba la pyrshang ïa ka ban shim ban knieh ruh ïa ka hok ïa ka kam ka jam jong ngi kum ki khun Khasi kum kane ka thaiñ jong ngi. Hynrei kiba bun ki kam kiwei ki paradoh parasnam jong ngi ki lah ban leh hynrei ki shim. Hynrei kumta ngi sngewkhia shikatdei. Te da kaba burom ha kane ka por na ka liang jong ngi ngi appeal sha ka shnong ba ka shnong ka ngi kyrpad ba kam bit shuh ban ai NOC pathar. Lada ka shnong hi ka shim ïa ka jingkitkhia ngim donkam ban pynmih ki shipai jong ngi kumba mynta ka sngi. Te dei na kata ka daw ba ka shnong kan ym lah ïa ka ban shim ka jingkitkhlieh kata ka responsible. Na kata ka daw ngim banse kane ka sngi ban mih madan na ka bynta ban shong shngaiñ kane ka thaiñ jong ngi sha kane ka jaka kiba bun hi ka dei ki bar jylla kiba ngim ithuh ithaw kiba wan man la ka sngi. Te tang kine ki kyntien ngi sngew ban ai khublei shikatdei eh ïa ki bor district jong ngi ba ki sha ki la siewspah ïa ka por ryngkat ki shipai ki jong ngi kane ka sngi ba ki la shah shitom ïa ka ban shim ïa kane ka bynta. Tang kine ki kyntien, khublei shibun.